Kwah u khana, hello paralok, kwah u khana ïa phi, wa toh wa da chem ïa kine ki le ngut ku deng helmet. Te ym tip ba naduh dang kha ma ym toh mo deng helmet ki, mo kuli jingkylli ki. Naduh dang kha ma deng helmet phi ma? Dei wa burom ïa phi kam wi na ki reporter ïong kane ka dong lane ïong kane ka thaiñ. Te i toh ki le ngut ki wa ïa bike ïa scooty nei ni sai tai nei tai sai ni. Ïoh dur ïa bike ïa scooty phi, ïoh dur cycle ïa phi tam. Oh, te kam ka jingskhet mo khana ïa phi. Te deng ïa helmet, ka wi ka jingïada ïong i, mynta pat mynta or i. Te ïada ka ïakhlieh. Deng gelo wi ïada kane ka jam, ïa ka jak ma u kylli jingkylli phi. Hau deng helmet phi kam ni, deng phi ha khlieh mo, em thaw deng phi ju jar la ma. Ïa dang katte chuk na te. Dei u burom ïa phi mo. Te deng ha khlieh chwa. Ma? Oh, hau pait pait te mut. Toh ma mo. Hau pait pait na khlieh ha pyrdi ha tre. Te da ïoh ïa mo kam deng phi ha khlieh. Te hau deng helmet phi kam nang duk dei khmat mo. Hap duk ïa sa deng ïa rap chana ham tam dei me te no. De phi ïa mo. Ka deng khmat la em kam ka u chana bha mo. Te kam da ïoh phi paralok kine ki le ngut mo da khana ki wa toh wa naduh dang khian ïa deng helmet ki. Tang wa ong ki em kam ïa u safe ïa ka khlieh ki ong ki. Tang wa hau pait pait ym ïoh dur safe ki khlieh ki ong ki, wa toh wa mudur example mudur trak gri nei ni te mut sai khlieh sa. Phi ïa de, toh e kuli jingkylli ki sai ka juk ka jak mo. Te mut hau ïa kam ni mi ka bike ma ka scooty ma ïa ma ka cycle ma ka basketboard ma ka tu ka biskut ka tu kam ni kam ni. Skateboard. Ka skateboard. Oh, ba ka tu ma ïa phi ma. Dei burom phi te ma ke kani chok ta scooty sa. Oh, ka scooty. Ta. Han phi an poisa ki thied scooty ma. Haba kam te thied scooty phi te mut kuli jingkylli sa nu lok ma, nu lok mi le hau pait pait kani ka helmet mi ong mi ïoh dur te ïoh dur ka Alto K10 da mi ïa. Ta kuli man ïoh ki ma ma ïa mi. Dei u burom phi ma. Nga da scooty ïa. Hau pait pait da ïoh dur ka mu mas trok ta mi ïa. Nta ma lok. Ta ma kuli sa nu mi mi ma ïa mi. Dei burom, dang na burom. Oi. Oh, khlem burom. Kit em sa ïa. He, he. Pait ne dur mle ïoh dur ïoh mi ïa da ki da ki te ki Kawasaki te ki. Oh, oh, oh. Ïoh dur te upa ka mi le. De, de dur mi te ta. Ïa krum phi ma che ni. Nta mai. Um phi ma thiah te la dong phi lai tu la siaw ba ham phi lai. Te dam de te te. Dei u burom ïa phi wa toh wa wan beit shane. Kam ni por. Long phi u leh i kam i wan wa sih leh te pyrkhat bha. Wa toh peit. I wan peit ki, i wan chandur, i wan peit ïa u pynlong Jisu wa dang kha ha Bethlehem. Sniang ya. Ki musniang ini. Ki musniang te ki musniang tam toh tang ïa u ïa phi. Te dep ni te mut kuli phi te mut. Phi kam ni u un ke phi. Na yung na sem yong phi. U ïoh mon ni phi ma. U kwah phi u un ke. Ki la kani ma. Dei wa burom ni phi ma ma. I mi i wa waroh ka pyrthai da tip ko ma. Lane waroh ka wi ka chnong wa Jowai da tip ko wa ha ki musniang. Best bha prem ki snem. Oh, best bha. Ki decoration, do ki light, do i khoi i pynliah, do i lai i wan, ïoh suk bha ha ki musniang. Safe ka lai ka wan, te ki light na surok na bar na ki yung ki sem ki bru le, do khoi, do suk bha. Te dei wa jubab ïa kitei ki jingkylli ki wa ïa ni paralok, ma, u I'm not sure Sumer. Te i wan i shane, ma, dei jingtip yong i, ma, kwah u li peit, kwah u sakhi ïa kitei ki jingleh yong ka dorbar chnong ki musniang. Ïoh suk mem em ma, kwah u tip. Te naduh u psiah ïa kani ka chnong ma. Naduh naitai na Yaw, wan i chuduh shane da pynïeng ki ïa ka khilon naitai hajan Jerusalem. Te chwa psiah ïa itu, ïoh bor ïoh mynsi ni wa naduh chwa psiah ïa ka dorbar chnong ki musniang. Da ong ka welcome na. I na chnong yong i, i da welcome ïa waroh ki bru ki wan cha kani ka chnong. Te kam da ïoh phi mut ki jait pa ki jait ki ja pa ki ja ma da thoh trik bha ki ïa u pynchna. Phi phi example kam kini. Kam mon ïoh phi rukom chna ka da ka tiar gari. Ha? Ki cha ïaw cha hat. Te dam ne te ma kam ong phi sngewsuk ma i chnong yong phi ne wan mai ma. Sngew ong ki da bun na kini ki foreign ki wan ni te phi ïoh dur ha u mut na ki Africa na ma. Oh. Ne wan ma chnong phi ma. Nga chnong yong nga tama ka u burom ïa phi na ka Lai Jutang. Oh, na ka Lai Jutang. Ari han pia kan na ka Lai Jutang le. Ka, ne wan ma. Kylla Ïutang. Kane Kylla Ïutang da wan ki bru shane wan peit ïa kane ka chnong ba maya ka ïong nga ka ïong phi. Ka chnong Khimusniang. Leh khuh ïa ka dei wa ham noh jhep shane. Te katne la shout out ïa ka chnong Kylla Ïutang, lada em ki wan ki lok wa peit ïa kane ka video na Kylla Ïutang, sngewbha peit ïa wan ïa sakhi lang ïa peit ïa ka chnong kawa khuid kawa suba kawa miat kawa phuh wa phieng da ki dak rong da ki phyrnai da ki chilait mo. Te ma sa wi vlog sa ar ngut ki ïa kuli ïa uni. Ni wan mai mai chnong phi. Nga na tai na Tyrlo. Ade de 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 ka chnong kawa pawnam, shout out to the chnong Tyrlo. Wow. Ka chnong Tyrlo man ko ka chnong kawa khuid kam ju ile. Man ko kam ka chnong Khimusniang dei sa rim bha ka chnong Tyrlo. Dem ni te te ka chnong Tyrlo kam wa de ju wan ga de wan ga arsien ka chnong Tyrlo. Dem ni te te ka chnong Tyrlo man ko kam ka wi na ka chnong kawa pawnam bha ha ka siat doh mo. Kam ong ki ha ka jingsiat doh tang wa mut best bha ha ka chnong le. Ka ju em mo kite ki ong ki, ki jingsiat khnam, ki jingsiat rynti kiwa pher kiwa pher. Te dem ne te to ma khublei shibun ka jingwan ki yong phi, wa da sakhi phi, kawa peit phi ïa kini ka chnong ki yong i, kawa phuh kawa phyrnai, kawa che kawa dum. Dem ne te ïa kuli soni wi ma. Ni wan mai mai chnong phi. Nga na Pohskur. Ha ha, i chnong yong o na Kylla Ïutang, na Kylla Ïutang, na Tyrlo, na Poh ha, na wan? Pohskur. Oh, na Pohskur, ka skur, ka skur Ladykin ko best ha, hania pyrthai. Man ko ka skur. Ka chnong yong Nudos. Te dem ne te da slem ai sa phi, cheni. Cheni mo sa phi, chitai mo. Nga na Pohskur sa tang wa sa Shillong ah. Ade de de de. Sha Shillong. Kam wa da ong ki katni shata le da miet ar kom pyrïam ki mo. Tang wa pyrchang ïa wan sha Khimusniang. Ym ïoh phi kam kani ka chnong ka yong nga ka yong phi ka yong ta ka yong ni ka chnong ko best. Ne te daw ïa wan cheni ïa sakhi lang. Ïa i wan i wan ïa wa da leh i. Ïa khublei ïa kini ki lok le ka wan na Kylla Ïutang na Tyrlo na Pohskur. Dem ne te da em le sa wi vlog u dang wan. Ale lok. Ïa u introduce i. Ïa u one and only. Ïa pyrtuit hi mai ma. Oh. Tunglap, Tunglap. I chnong yong o. Ne wan mai chnong mi ma. Oh, i chnong yong o na Kylla Kharai. I chnong ïa u pawnam tam. I chnong to Kylla Kharai. Kylla Kharai. Kate to i khana phi chapang kat i jingtip yong nga wa to kani Kylla Kharai wa to. Kat e por lang sdi ktung ki. Peskit ki ka mut ki leh China. Ta hap te ktung ta Kylla ka Kharai. I te daw na du i te daw. Bu ki ka chnong ki yong taw dos to Kylla Kharai. Kylla Kharai. Kylla Kharai. Kylla Ïutang. Kini kylla kylla mo. Phi pra kylla to. Ym pher hi phi kylla dei dei. Kri dei dei. Kri. Phi kylla ah. Te na ru ni Tyrlo. Tyrlo chong ne chong. Chong ne chong Tyrlo. Ni Pohskur, Pohskur me don kan tu. Me don kan tu. Ta. Ta pret sap dan. Ye nya tu ro ta. Peit cheni. Kam da ïoh phi kini ki paralok ki na jngai jngai. Ki wa da wan ki na uni kate Kylla Kharai wa da em sa ri tha. Uni da ri chiap, uni sa jan volcano, uni wan. Wa da em sa jan ki duriaw, ki duriaw ba. Ki wa da ju em ki, wa ju bam, ka da kha ïa u Jona, ri. Da te daw, ong ai phi, wan, kini ki lok le da wan ki, phi le wan sakhi, ïa kani ka chnong ko maya, ka yong nga, ka yong phi, ka yong phi, ka yong nga. Le rem em, kam kani ka chnong im tip i, ïa te i khuid i suba, khublei chibun, khublei chi hajar ngut. Lada dang kwah tip tip choh choh phi, te ïa subscribe uni channel, te ïa ka bell icon, like, subscribe. Okay, Happy New Year and Happy Christmas.